School Saint Claret Higher Secondary School naman song ka Kyntiew ya ka puli puthi ha borok kiliang la ka Kyntiew ka saptem saput jong ki Khynnah school jong ka lingba ki jing ai jing hikai ka jing etem ya put bat ki project ki ba pher la sangi ka ni school house nam ahja san ha ka ba ka Kyntiew ya ki sap ba pher jong ki Khynnah school ha po ka jing elam nanti jong inong hikai tem I kongri dalen perbot ban kershan ni kini ki samla dan sap kala thawi ka kinhun SES Symphonic Claret Choir kabakan thup ya palat san pongut ki Khynnah puli ki baladap ru ya ka jinge shimenta ha ki jinge kop hapo blok hai district bajang ka jilla hi borok wei bat ki ladan bentaru ha ki program bala pelong ka tanat puli puthi ka jilla Meghalaya bat ka all India radio Khynnah along no bapli kim pat jumlin ban ruai ma ti man ong ban shu ruai kam dei ko kabasuk ban shu ong o to ruai kum tu to okay kam dei ko basuk ti haban train ki kum no bakin ruai kum no bakin control ka voice jong ki ka vocal jong ki mong haban train ba ma ki Khynnah red habang hi kai ban ruai ki ting ting dong ruai ki ruai be kum tu mo gi sngutana la ka jong long no ki ai met ba men sim kai ki hala be te long anda ki la kham he ting haban groom hai ki ha ta kom they should know how to control their voice but kinda ki ruaru they should get that correct note ka jing tem ye hi kai gum to mo gi ki khasi instruments ka guitar ngam banong mangan hi kai bha ga jing tem hangni ngim don ka ta music class mo ba ka music class ngim don ngi dam itang ka skill class ka ka ba ngi dan betang Saturday ka taru tang sisin arsin si benai ti kamut hai ita ibenta ki bangiyo ban hikai nei ka mangiyo ban hikai ya ka nga mostly ka be ka vocals kan hikai ki u principal jong ka school u father CB Kuriakos CMF lo ong ba ka tem ka put ka don ya ka benta ka bakong san ha ka puli puthi da ka basei ki sap ki phong ka yat bet yaranti ka akor ka buram ka jinget scam haladi bat ka jingtip shaphang la ka call shot ha ki Khynnah school lo ong ba ka school ka ithu ikiriu don sap lingba ki jinga ko bat ki jing WhatsApp da ka ba penbiang ya ki lat ki lenti na ka benta ki Khynnah school bakin sei ya la ki sap ki phong da ka ba penpaw ka jing job jang ka program tem program put ulo ong ba kat to kat ningut ki Khynnah school ki barim ki lami perthei ban penni ya la ki jong ki video ka tem ka put bat karwai ka siaw ka school dang shen ru kalala ban pendap ya ka we ka video rwai balale no dong shodong na ki Khynnah school ya ka balakmi lenti ban pelat no shen Mula benrap baka kinhun roi SES Symphonic Claret Choir la thaban penklan ya ka put katem bat karwa ka siaw bat ban kham penjuru ya ka jinga shimenta ha ki jinga ko bat ki program tenrai We encourage participation of these young ones through various platforms. We have formal choir, we also accompany individually, and various competitions like our talent hunt that we try to scout the talents in our school, and then give them various opportunities by way of competitions and participations in the various events in the school. Da ka jing pala jing mot ka baklan ha ka puli puthi bat kiwe ki sab ka school Saint Claret Higher Secondary School ka yai beteng ban thawi ki lat ki lenti na ka benta ki Khynnah school ban pinmi yala ki sab ki phong bat bakin shanya dalade yalade lingba ki kam ki jam kum ka kinhon SES Symphonic Claret Choir bat ka jing pinmi jing wai da ki Khynnah school ka penroi bat penslul ki Khynnah school ban pentibet bat penpaw ya ki sab ki phong ka pang jomki Bureau Report DD News Meghalaya